Kublai pi baro. Kampat judon kot kenu makenu ka jingjia ka pen song shit pen pomat ya baro ki breu kat ka election ha ka pangijit ki nong mi khmat jongi na ka benta ki sansnem. Baro ngitip perimla belen ba kam politics kadai ka kam ka jaklia tam. Handai baro ki Kristan ki kwa pat ban kersum ha ka ne ka kam jaklia. Baro ngitip ba kam din setia kenu ka jingkela ha kini ki sansnem lat nyok tang ha kitu ki shibnai arbnai syo ka election. Handai barok Kristan pat ke bu ai election lut dagi bon benai. Barok itip begitu ba tebot kita syak bom syak tangon ha kitu ba sensyar. Handai barok ke kedorut ubot lom. Barok itip bangin do ke beri ke besak kendo siap anda dai ke por. Handai jan barok nangi ngimdun setia kata gajing patio nomor bom jia halade. Kai gadau bakarib gejat benriu jungi kelong hadu kan ni. Kadai namar ba ngimtip kumno ban jet kita kinong mi khmat jongi kiban syakri yangi om kiban sensya don bor halor jongi. Kadai namar ba henyo persen ki Kristan hakan ne ke jela jongi kibam tip ban pene pher nau nong ilam balam ler nau nong ilam basisha. Bat bakim srotu ayu aktin jong blai ka kren hag badai bakane. Namar kata ngejet nong mi khmat namar bang yo jim to shimet namar ba shupan chong shit kiwei. Namar ba yok pisa, yok tiar, yok tar. Namar ba kumni ni kumtai. Kelong tik ba kam mensim ni kwa banjan chow blay. Hendrai kam sensyar khadar pat syar kam jong kusui. Kane ka video kam day ban peringkesan ni penrem ya kanu ka parti ni ya unu kandidat. Hendrai ban perkhat lang sipang kumnu ban jet ik nongilam jongi ha kane ka election. Te. Uwe minister. Minister kat kum ka jingmut juga ni kantin ude usyakri jo ki pajba. Hak tin kasi minister kemut usyakri. Mangi kiban long Kristan ni dei ban sroto bha kemut ayu usyakri. Uji suong ada uno kwa belong rang badu ude ban long usyakri ya ki wipat. Ada uno kwa belong kledo ude ban dei usyakri ya barok. Barok nangi ngishim ya kane kantin jong jisu bade ban apply tang kita bakit kamniam kumi padar ki star ki pastor ki social workers ki nong tari sarkar bakum tater like no ye politicians jongi ki bangi court ki ministers hatu ya kane kantin jong jisu ngimla simo ban pelong ke kerdon ni kriteria na ka benta ki nong ilam jongi ha kane kam politics ne bisa klish bit halade kumno ni padar ukre lang ye kamniam bari kam politics. Hendrai ngane tho AP jing shisha ba man la way paway candidate uba job election uha ban bam smai ha kreteng jong blay om ha kreteng jongno ha ka oath taking ceremony jong u ba long utau member jong ka legislative assembly te ha ba kumta ha to phila pania khlat e kam politics jong phi na ka jingget jong phi ha to kam de ka jingget ka ban influence ka kam ba de ban le hok ha kam sanshar khadaru ni ngaila di u ban bo syakendong ya ka jinga jungu habau long tau minister ban aila di u ban le e kam thok kam syukor ban detat e kari berjat ben riu ti kiba kum kino kita kinong ilam mapidai ban jet kiba long shisha ki breu kiba kenti kari berjat ben riu don bon jat kinong ilam ne ki leaders don ka autocratic leadership hagaba kinong ilam ki shulat dan board baik ya ka hok jeng pat ba don pat ka business leadership hagaba ke nongilam kilat business ki eke baro don ka democratic leadership hagaba ke nongilam ki sngap ikasur jong pat ba baro usim ya kata karai na ka majority jong ki pat ba don ka visionary leadership hagaba nongilam yu ijngai na ka benta kalawai ki pa jong u barkum ta terter baro kini ki leadership style ki don la ki jong ki jing bhab ki jing snew Henry namar ba ni kren sipang ki kam politics ka kantin minister ka pamut unong syakri ne servant ka servant leadership style ka day kata ka leadership style ka baki politicians jongi ki day bandon te habaki candidates jongi ki don yakane ka jinglong nong ilam ban syakri ngidi ban jet iki la ki day nakano ka party ni nakano ka jingai ru lainnya kata barok ki day kita ki thok ki syukur sudah utau nong ilam ubalong shisha unong syakri yaki pajba uday unong ilam ubas ngurit halade ubas ngap iki jingmut jongki wei kamtam jongki pajba ubam kawang kete yano enoru ubas shilur ban yeng halakan nongrim waladau haban sak marweiru
unom kan riak setia. Uba pen i jeng bakala ju kiwei bat uba pediang jeng bakala lejong. Ubam de la kalong ren yang marniang namar jeng kwan spa. Ubam jukular penbang pentiang tang namar ka syuki. Ubam lek siliang ne pek khmat yano uba tek bot yau ne persyai u bat kumta tater. Kabasro sipat kalong bakum ki Kristan kibat de ban yeng ka hok kasot. Baban jeru yo nomi khmat jengi uba tip ya ka hok kasot. Ngila bu ai election om tip show la kandidat jongi uday uba kumno ru tang ban yo jementoy yaldi labiang. Hatu tang namar ba unang mapenro bat thiang kania ka jutang ka jengu hakani kisan snem kamut ula ban syakri ban yalam kiri bagijai ben riu. Hatu tang namar ba uruspa badu ai puk sipai ba haka pohon election kamut ula ban syakri ban yalam kiri bagijai ben riu. Hatu tang namar ba unang ban kawang keti yakiwipat ban kular jali jaum kamut ula ban syakri ban yalam kiri bagijai ben riu. Hatu tang namar ba pembiang ikaja ka dokha ka pohon election kamut ba ula ban syakri ban yalam kiri bagijai ben riu. Lano pat unwalam yang kata development ya kam ka jam karoy ka par ka jingnang ka start ku umbam umdi ki policy thamai ki isu ba pher na ka benta ka ri ba jai ben riu. Pitarai ula hi ban le kini ki baro tang ha ki to shibnai arbanai shock election ka man la ka sansnem wan man pendro ep. Lala pi dang jit yau nong yelam jong pi tang namar kini ki daw. Pi long shisha kita ki Kristan ka nam soitan ka kam. Kristan buai election sudah kong pong kong dek lut ka jinget bagi kam ki jam. Hatu pila klet yo Moses, u Joshua, u Gideon, u Samson, u David, ka Maryam, ka Deborah, ka Esther, ka bayalam ya kejat ben riu ju hado bakalong ka wei na keri bakrau, keri beruspa wal ada ka kamrit bani ka Mekhalia jungi. Tipeken nai kandidat jungi mano badon yakini jinglong nong ilam ban syakri kumbangala nyau haneng ban aila diki ban long kita ki nong ilam jong pi bat jong kari bagijai ben riu. Ngide ban long kita ki responsible voters na benta kalawai pernai jong kari bagijai ben riu jongi iwei pa iwei. Eniro Yesus Kristus junam la junam. Amen.